Ringingi. Mau ngi jong bali bandon kam banwan ra kita ki hotel ki behe. Syakni ka jylla ka ji. Hato ka jat riulum kasi ka ji. Kasngu thu ayu ya kata ka spa. Banwan ra kita ka spa. Kai kita ka spa. Ngatrai ka culture ji khasi riulum khasi kam pat priang ya kita ki jingon ra kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei begini le trikam ban pin khammet ya ki bri bona bar naga jing khammet kala ban poi shi ki kam ki basniu bat suki suki le se ka ri ki ji kan sakla long mokin sawanra lani pensionur ya kata ka sex industry ka ban long ko ban long ki wei pat ki ri haka perthei ka ban wan pa ka jing tim yingi kom ga jait men rio lada fi pet hi kini ki project ki baga sarkar ka wanra kumbalong hi ka Meghalaya kamdon kami kini ki project ki bahe ka Meghalaya kala dei lupa kari ka boblei lo kerkhu ngidon kam tamban sumar khut ye kari ngidon kam tangban pen bhai ki linti ki singkin bat ki tourist ki bon seniru ai kin mat ya ka e ka bangi ngidon ban trwai ki mo kinwan ban shong ha ki ying te ka jingkam juga sarkar baga sarkar MDA kalong transparent kalong accountable kade tangka kam thok kam syukur kumba ka pau te bat habangi begini ki samla ki shimi kan kamat ni la pethu bha ni la khmi bha shanu kan ni kan lam la ka sarkar kan pensngam ne tadi ka basosi kalong bahadu manta ka sarkar kam pensngam bat ki persyang ban lam bagla ban penbit ban penthami upai ba Tina kalian ka jing hi ngira pau ba kumba kalong hi ngim don kam ban penthut ya ki thiki jaga ki badon po dam banwan rai kita ki project ki bahe badi ba tourism amar ngi sukhya ya ka environment te ngi wan hang ni bangena I mean sim shu ya kini ki samla ka jingi bat ban ai ka khubor ka bashai shaga sarkar kani kam dei ta ka jingle jingini ki samla laingut le se ba phila ban khenpo yiki Tendrai nagaliang ka jingi kum ka party, bat nagaliang ka jongaru kum president. Lese lada ka sarkar ka yai skap minti. Kala banlong bangi ngila ban ya sno lang bat ki ngila banwan ban ya kershan nem omdei taman chuan ban kershan na ngila ban ya shimanta lang ru ada kani ka jiksha thangan. Kata kade ka wei ka bangi kwa ban pan pap. Kabar kalong ka bangi kwa banong kalong lesi ngila ban wat kilat kiltiru bangin plong ke jeki pat ba naman ngi bagani ka sarkar hi ko bagalong ndei tangi ka environment ki la lani tangi ka thi ka lumpong deng phingi la tho shaka sarkar ha ke bidei ba ka jaka po bernihat aka baki mut ban kini no itu ka jaka jung ka soil banwan ra de ki karkhana te hadin bangin ai ka jing tho ngi le kindu ki nong shong snong ngi le ban plong ki jinglang Tiki pai ba nong song song ke leki ban i ba kani ka sarkar ka don ka jingthu be ban lilam mi ki jaka ki jingi jorobat kila lilam ya kani kila lilam te bat phi kani kade ka sarkar ka ba thok ka syukur ka ma oi phi kade ka ta ka Meghalaya denial alliance ka ban len ka ban thok ba ka ban yalam baklai upai ba phi menta upai ba ulai i hi ka e bacha Habau Deputy Commissioner Open Shai ba kita ki bosnong kila menjur tetang sisi rumpat don mo mot kabomut klempat palat ya ka arf saw kanta kalami no ka jing penshai bagan don kum kata ka jing kren kalon dukmui tenri watlar ka taru ngide ban smutho kamat kamde tang e yo lumpong deng mo kamat kade phinpe ya ka mariang ja yo po Giant Hills Kamariang hapo Giant Hills kamtam ki East Giant Hills kala bak labak amdon shu ki umba mundi ki babyang mo kaler bandring men sim bat chen ka kindon ki ilaka hapo Giant Hills ki banum long shu ban shong briu te kata ka ka bangi hapan ya snuthu ang ni ka bumut pa kani ka mat ka kini ki samla ki ki kamne etang hai tai lumpong deng bang bangin en le tai lumpong deng mo nya ban pe ya ka jylla menta kila pen sniu ya ka East Giant Hills kila pen sniu ya ka Giant Hills kila pen sniu ya kita ki jaka ki ba don shi border haba ki ti mau ti sha bat kata ka jing pen jot ka jungki ya ka mariang menta kila pur sa po dam talarangi mekhi mot kinu ki jaka ki ba itna ki ba jangam lesi ki ba ka sarkar la ka kwa banon ra project kanwan ra ya kita ki jaka bat kan pen thami
Tinamar kata raw ya ka mariang umdon menu bolong try. Umdon menu bolong try. Katu ka Shillong hang tu kam la ban kam try ka mariang. Hingi kam leit ban ya keren tang nakam tai tu benta dari nyeki nagamanta ka jimbet ka jingpiang juga mariang. Te kum ka party hi ka ba sngokhyai ka mariang. Nginum sap bat nginum priang hi ki bukum kini ki jingpen biet. Ini ki samla si kamta ki keren tang ya kata ka environment. Rengingi mo ngi jong bali bandon kam manwan ra kita ki hotel ki behe shakni ka jylla ka ji. Hato ka jat riulum khasi ka ji. Kasngu thu ayu ya kata ka spa. Banwan ra kita ka spa. Kai kita ka spa. Ngatrai ka culture ji khasi riulum khasi kam pat priang ya kita ki jingwan ra kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei bakini le trikam ban pen khammet egi bri bona bar naga jing khammet kala ban poi shi ki kam ki basniu bat suki le se ka ri ki kan sakala long mo ke sawanra lani pensionor ya kata ka sex industry ka ban long ko bolong ki wei pat ki ri haga perthei ka ban non pa ka jing tim yingi kom ga jait men rio la de pipet hi kini ki project ki baga sarkar ka wanra kumbalong hi ka Meghalaya kamdon kami kini ki project ki behe ka Meghalaya kala de lupa kari ka boblei lo kerkhu ngidon kam tamban sumar khut ye kari ngidon kam tang ban pen bhai ki linti ki singkin bat ki tourist ki bon seniru ai kin mat ya ka e ka bangi ngidon ban terwai ki mo kinwan ban shong ha ki yin ki sem ki jim dei bakin wan ra ai ki yin ki sem ju ki ban bakin shong ni baki tourist kin kwa ai gatai kin kwa ban shong ha ki yin ki jungi la kilong ki yin trap la kilong ki yin skum ndai kinwan ban pet itna ya ka mariang ka bobli lo de ban kurkhulu pa tendai ka jing wanra ka jungi ki project ki behe behe kadai bakin thaulanti ban ai kam ai jam ya ki bri ku jungi ki banabar la de phi phai mata manu ba pentrei ya ka assembly building manu ba pentrei ka secretariat manu ba pentrei ka porno sangma stadium manu ba pentrei kini ki project behe behe kini ki bri banabar te hangnu nong ban kentiu ki bri ku jungi bat kata ka jingwan ra pat kita ki spa mo bakin incorporate kita kita ki tourism project kani gamde ke jing penjon pila ban snu thu ya ka kom prakhat jing nong yalam ke jing pila ra ki nong yalam jing ki don ka jing prakhat ban tei ya ka jai ber jing ki khon samna jing ngathai kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ke casino kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ke spa bali ki wan ra ke casino bali ki wan ki rai banwan ra o ki sange no namar ba la de ki temut la ngi me ki mangi la de me ki pai ba la nam persha te kani hi ki jimut jup khat ka bam bet jong ki nong sin charge ki bam salaya bakin jot ki khun ki ti ki jingi ki bam salaya bakin jot ki pai ba ha tang ba ki nyo ban men toy kani kam ne ki jimun toy ka chai ber high end tourist company men toy ka chai ban reu mo ka don ka jingma ka bakrap bat kan yalam hi bahagoi ka por ka Shillong ka jingi lani ka jylla Meghalaya blok ko wei kalaban kalalong ka sex city lani ka sex state hagaba kin promote ya ka sex tourism lani industry ya ka jylla ka jingi kabanging yen numla asu ban pediang ngeli ya ka jing job jungari ngeli ya ka jing ngam jungari ngeli ya ka jing her jung mariang